ba kan long kaba shai. Ki don ruh kiba ong ba kine ki Dhar ki dei kiba heh spah. Te kiba heh spah hi, te ka eh bha ïa ki ban rung shapoh ka hima ki bneng, ki ong. Nga tharai kine kiba ong em, ki pat sngewthuh bha ïa kata ka jingshah ka bym shah ban rung shapoh hima ki bneng. Ngan ong ïa phi, ma nga bad ka ïing ka sem ka jong nga, ngin sa long kiban shong ha khmat duh jong ka hima ki bneng. Phi tip balei? Kumba i pa mynne la pynsngew, kiba ïoh ka jingkyrkhu kiba bun, kiba don ka spah ka phew kiba bun, tang ba kiba don pat ïa ka spah mynsiem, phin ïar ban lap, phin ïar ban ïakynduh, kan ïar ba phin shem. Ngan ong ïa phi, kumba phi la ïa mih khlem kheiñ mynta ka sngi, nga ruh khlem kheiñ ïa kaei kaei kumta, ngan wanrah ïa ki jingdonkam ki jong phi hadien ba ngi la jop, kumba ngi la sdang ïa ka naduh mynta ka sngi. Te khublei shibun sa shisien ïa phi baroh ki paidbah ba ïeit kiba la